Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Rai u Luis Suarez ban shongthait noh na ka club Inter Miami bad sngap kumno u ong. U Luis Suarez uba dei u striker ba paw mynshuwa na ka club Liverpool bad kumjuh na ka club Barcelona, uba la ïoh khur ruh ïa ar tylli ïa ka Euro Golden Boot, kawei na ka club Liverpool bad kawei na ka club Barcelona. Bad uba la ïoh ruh ban ïalehkai lang ha ryngkat ki arngut ki rangïalehkai ba kynsai tam jong ka pyrthei, kata ha ryngkat u Lionel Messi bad u Neymar Jr na ka club Barcelona. Bad ha u snem 2009 u la mih noh na ka club Barcelona bad u la leit ban ïalehkai na ka club Atletico Madrid na ka bynta ar samoi, hashuwa ba un wan phai sha ka club barim jong u ka Nacional na ka bynta shi snem. Bad hadien nangta u la leit ban ïalehkai noh sha ka club Gremio kaba ïalehkai ha ka Brasileiro Serie A. Bad mynta u snem u la leit ban pynïasoh bad ka club Inter Miami. Bad sa shisien u Luis Suarez u la ïoh ïa ka lad ban ïalehkai lang ha ryngkat ki former teammate jong u na ka club Barcelona, kata ha ryngkat u Lionel Messi, Sergio Busquets bad u Jordi Alba mynta na ka club Inter Miami. Bad hadien ba u la ïoh ban ïalehkai mynta na ka club Inter Miami, u Luis Suarez u la rai ba un shongthait noh ïa ka jingïalehkai football ha ka jingim jong u na ka club Inter Miami. Wat la um pat tip lano un shongthait, hynrei u la rai beit ban un shongthait na ka club Inter Miami. U Luis Suarez u la pynpaw ruh ba ka club Inter Miami ka dei ka club kaba khatduh ha ka jingim jong u. Wat la um pat tip ïa ka por lano un shongthait, hynrei mynta u la pynkhreh ban shongthait noh na kane ka club ha ka jingim jong u kum u player football. Kum ban shu pynkynmaw hangne, u Luis Suarez u la soi ïa ka kontrak bad ka club u David Beckham ka Inter Miami, kaba dei ka club na Major League Soccer, na ka bynta shi snem, kata haduh u snem 2025. U Luis Suarez u la ïoh ban ïalehkai san tylli ki jingïalehkai paralok mynta na ka club Inter Miami naduh ba u la wan ban pynïasoh sha kane ka club, hadien ba ka club Gremio ka la pyllait kylluid ïa u. Wat la ka kontrak jong u bad kane ka club kam pat kut, hynrei namar ka jingthrang u Luis Suarez ban ïoh ïalehkai lang bad u Lionel Messi, kumta na ka liang ka club Gremio ka la terminate noh ïa ka kontrak jong u, ha kaba u Luis Suarez u la long u free agent ban leit pynïasoh sha ka club Inter Miami, ha kaba mynta u la ïoh ban ïalehkai na kane ka club ha ryngkat u Lionel Messi, Sergio Busquets bad u Jordi Alba. Te paralok, hato don em na pdeng jong phi kiba dei ki fan u Luis Suarez? Bad lada phi dei ki fan u Luis Suarez, hato phi sngew kumno halor kane ka rai u Luis Suarez? Phi lah ban jubab katkum ka jingsngew jong phi hapoh ka comments box jong kane ka video. Te paralok, tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.